Kajing jia ya tengku kali ha ka surok ba National Highway. Kajing bakala jong kinongnya kali kebajuan ra ya kajing jia basmosi da ka bakumno syanala lane syariat. Henne kesingipat ha ka porjanmit kajingnya klem akor jong unongnya jong ka skuti kabayaj na ka surok service road kabadangmut bandrung ha ka surok ba klem dapet bah. La banong ba kajing perkhat bah jong unongnya ka trok kit jingkit kabadang yaj na ka tega por na ka surok ba kalakiar ya kene skuti henrei ka basongsi kalong ba unongnya jong ka tega trok ulah ban kiar ya kene skuti bat khun sya ka we kalyang bat kajing bomla syu ban kiar bah ya ka tega skuti ulah ban kiu syu divider ubadan hapdeng ka surok ba bat le tengku de sa sya ka we ka trok ka bakit mau kabayaj na ka we pat kalyang. Kene kalong tang na kadaw kajingnya klem akor jong unongnya ka skuti. Ha kene kajingja omsyam ladon kajingja ka basongsi henrei ka ladon tang kajing mensau ka bamalu malah. Kumban syu kedew hang ne kendiat kene ka jaka kade jaka ka bala juja kijingya tengku kali na ka por sya ka por badru ka bala shimru ya kajing im jong ki katto ka ne ki mensembreu kentup ki khana school bat ki rupat ba. La ruban kedew kade ka jaka ka ba ka jingbun jong ki kali ki bayaj lang ba na silyang sya silyang jong usurok ba forlen ki bun bah bat ka bun kam bah ha ka ba na kalyang jong ki pulit peniat kali ru ki labu da ki pulit peniat kali.